Kani kalong kacing pentip syabaro kipai ba nong shnong jong kacela Meghalaya. Banta kasengi ka BJP Kisan Morsha Meghalaya State ka lashim ya kasenjam ban shina ban penmi pai ba ya kawai na kiransan kibran kamtam ban yarap ya kipai ba kacela kamtam na kabanta kinong rap kibadan saudong kari bai kichomi langba kani gai karansan ni na kaliang Kisan Morsha kat bala in trei manierap ya kipai ba ngurap kamtam bangin wat kilat kilenti hakabedei bat kiskim na kaliang ka sorkar cela bat kumcuru na kaliang ka sorkar preng kenang bangila ban wanra sya kipai ba nong rep jong cela namar ngila yoi ba hakini kisngi gimla lejno ngimla ban len ba kipai ba nong rep jong cela kila sya konsuat sya dia kumta na kaliang ka Kisan Morsha kala shimya karai rang ba ban nang ne sya kamat langba kan karansan ngin pen kubor yakin nong rep ban inwat kilenti kilat kilenti kumno bangila ban yarap yake ban upload ya kicing mentoy ke bangyo na kino ki benta kamtam hakapede bat ki department ki bayhap bat ka kamrep kamren bat om tang kata in wadu kilat kenti na kabenta ki wek bat ki cekam kaba ki pait ba kacela ki don kam mantre kum hak region hakikam ki baret ki barya in wad kilat kenti kumno bakin yo ya ki laching yaram na ka sorkar cela liwat na ka sorkar preng tikumta langba kan channel ni kermen scam bangila ban upload nang ni shikmat ya ki information ya ki stories ya ki program ya ki skill training lani kino kicing batai kiba kampanya siapang karep kareng kakam kacam bat kumno ban yarap ru ban kan tiawi samla haga yo kam yo jam namar habangi pej bat ngisngau thu shai ba kipai ba jung kacela Meghalaya kidon kam ban wanra ke jingkela nang ni syakmat komta ban wanra ke jingkela ngitip ba hangne hakastir ke jungi khandai pho 100% kidei kinong rep tege jingkela kan wan lengba ke jungi komta ngidon kam ban yarap ya kinong rep hakne kastir ke bai ke jungi komta nakaliang kane ka Kisan Morsha kabangila shnai kane ka platform nani karansan pengin ai kita kilar klenti panang ne syakmat ini trelang batki nakabanta kumno bang ra ya ka kamai keci ka bepit ka bebiang ka ba la ban ai kata ka jingman toy bat kecing syakri ka khamba ya ka yeng ka sem bat ya kari ba kecai penriu hi kumcu namar ngicu yo snow ba lada ngiyo ya kinong rep kiba syait kiba klaim kiba smart kiba sting balada ngiyo ya kinong rep kiba rose pa ngiyo ru ya ri bat kecai benriu kaba im kaba syait kiba klaim bat kari kiba rose pa kumtal ba kane karansan ya wer ya pi kipai ba kacela Meghalaya ya weri pi kipai ba nong rep kibadan saudong upot jong kari ke bai chungi pada pi kwa ke jingkala ka ba shisha pada pi kwa ka development ka balong shisha wan bat ke parti BJP lengba kan ke Kisan Morsha ngini trelang ini ai ke ketika mon ketika diang pakumno ngila ban taulat ban penim ban pengke im biang pat sa sisen pat ya ka yo ka kot jong kinong rep bat jong kecelahi bro kowe lengba ini platform ngi ya wer pi papin ngau ha ban ai ke jing kersian ka pura lengba jing subscribe jong pi ke channel ban like ban share dan ban ai ke jing mut ha di comments box pakumno ngila ban pan pha shu ban te shu ya kaloi jong kinong rep bat ya kari ka
ba ke chungi tilang ba ine ikarwo na ka BJP Kisan Morsha Meghalaya State ni ai ki jing public ketbok ya baro ki pai ba nong shinong balang baw no snem ubat mai wa archa arpun reu nang ne shekman ngin yo ka jingkar khu ka baho bahai ngin yo ya ka mai ka chi ka babit ka babren ka babiang kham tam ha ka rep ba ki wi pat ikam bat sa shi sen pat ikarpat epi ma pen pai khmat sha ka ne ka party ka badon ya ka bor hapo ka sorkar pedeng ikarpat ikipai ba pen wan shikmat ma pen ai ga jingkar shan pada pikwa banjo isi sha ya kata kadur jingkala haka state ka ba ki jungi ila don mentah la san play trik snem henry kat banang mi we snem ila nang her shatraidu dikumtangi don kam ba ka jingkala kan wan na ka banta ki khon ki ti chungi na ka banta ka lawai ka state ki chungi dei mangi ngimban bangin wan ra ka jingkala om don da ki we pat bala ban ra ki jingkala ndai dei mangi ki trai snong ki trai chala ki bala ban ra ya ki jingkala tingi don kam ban yo ka ko man ko khlan i don kam ban pe ya ka portion share ka badon central government ka ba la ban ai kita ki development ki infrastructure ki financial assistance lani kabala ban wanra ya shibun ki jingkala ngai scam baki pai ba manta ki de ki ba start ki bishem phak kila yo I khamba ban ni ka ka bangi I kumtangi don kam hang ni ru ha ka state chungi bangin yo ya kata ka development kom ba yo lam ki wei pat tangi appeal syapi baro pai ban ng sinong ben pai khmat sya ka party BJP ba hakoi ka sngi kan yo ban ai ge jing sin sya ha ka ni ka state ka chungi bat ha ka ta ka sngi ha ka ta ka por pen se yo I shibon ki jingkala ki development ko long sya ki pat ki state te tang ini ikan tien ba khandiat ni pha kan ka krwa syapi ki pai ba ong ba kan ka BJP Kisan Morsha ba nang ni sya khmat tu ai ka ketika mon ka ketika diang pen kersian rat ba na ka bentak parti BJP bahau arcar arupra bangin la banle na ka benta bangin yo ya kata yo to lakam sensya kenang bangin la banwan ra ya ka jing mentoy ki development haka state hi baro ko wi bangin don kam kalau menta bangin yo ya lo jong UMP na ka parti BJP kanang bakal kom trekam kan long ka kham chanai ka kham sup na ka manta ka jingdon kam chungi ki pai ke chala na mar la reng yo I utrai ubade na ka parti BJP ula manawan ra khampa khambon shu ya ki jing mentoy na central government kabala sinsya da ka sarkar BJP kumtangi don kam na ki beriula chong manawan ra hagan ka state ke chungi bangin yo UMP bat kilat jingerap ki development claim artien kin one direct na ka central government sya baro ki constituency ki badon haka state ki chungi kontangi don kam ba nang ne shikmat bangin puson ngin duriap ha kom kinong shinong namar ba kalawai ka riba ki jai benrio kalawai ka jingkala ka syong hai simpreakti jongpi lada mapi bakla kamut ka future na ka banta kalawai ka bansa wanru kala bakla den nang ne shikmat midon kamat sandur ban puson bha khamtam ha ka sensyar ka khadar ka bala banonra ki jingkala ki development lada ngila bakla kata kamut san snem ship house nem kapor ka chungi kala shusape den nang ne shikmat karpat ya phi ki pai ba baro ba phen klet no ya ki baro ki jing snow niam ki jing snow party lani ki jing snow april henry in focus ya ka ka ba ka sorkar kala banle na ka banta ka chumi ka ka bor ka badan po central government in pai kata ni ki pai ba ngidon kami ki development ka state chungi ka don kam pala ki development kom ta ngidon kam man perkhat man puson maka ka sorkar ka badan ha
sorkar pedeng ngidon kam ban pek ngidon kam man perkhat ngidon kam man puson pha nang ne shikhamat komta ngang scam ba ini icing batai balam kot kicu icung ni bagi pai ba rukin sngau tho chai ya ka ege ching don kam ju ka state ya ka ege ching don kam ju pai ba namar la de mat ba kini kisan flight leak snem kala long leno e yengi handai nang ne shakhamat lada ni long ki ba start mangen kalano ka chimut ching perkhan yin chien or ka party ka badana ka por ka balam ra ki development ni net scam ma pedeng san bat post nem ka ching kala ka sawan ha ka state ki chungi tang ini kentien kuble shibon kuble charngo mat ngin nang ye ai ki ching batai nang ne shakhamat na kalyang jong ka PHP kisan morsha kuble shibon kuble charngo